Ka Evergreen Development Organization ka la pynlong ïa ka jingtam ïa ki plastik bad thung dieng ha Civil Hospital ryngkat lang ki officer na DC Office, ki dkhot ka Village Organization lem bad ka shnong Mawkadiang bad ha ka jingïatreilang bad ka Civil Hospital ha ka 12 tarik u bnai Nailar mynta u snem. Ryngkat bad kane ka seng Evergreen Development Organization jong ka Nongstoiñ, nga wan hangne na ka liang jong ka District Administration ban ïadon ryngkat lang bad ki ha kane ka sngi, haba kane ka seng ka shim ïa kane ka sienjam kaba bha bad kaba khraw shibun, haba pynkhuid ïa kane ka sawdong sawkun jong ka hospital ryngkat bad ka jingthung dieng. Ngi tip ba kane ki por mynta katno shuh ka jingshit jong ka sngi namar ka jingduna jong ki dieng. Hynrei mynta da kane ka sienjam ngin sdang da kaei kaei kaba thymmai ba ngin thung ïa ki dieng kiban wanrah ïa ka lyer kaba pyngngad bad ban pyntngen ïa ki briew kiba wan ha kane ka Civil Hospital, khamtam kito kiba wan shim dawai. Katno kan ïoh ïa ka lyer kaba pyngngad bad ban rieh tngen na ka jingshit jong ka sngi bad kiwei pat ki jingbha kiba wan ryngkat bad ka jing kane ka kam thung dieng. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.